Ka ri India jong ngi mynta ka la don ha u bnai. Ai jingïaroh ki ri ka pyrthei ïa ka jingjop jong ka ri India ban ïuh kjat ha u bnai. Ka ri India ka dei ka ri kaba saw kaba la poi ban ïuh kjat ha u bnai, kaba bud ïa ka ri US, Russia bad China. Hynrei ka long pat kaba nyngkong kaba lah ban leit ïuh kjat ha ki bynta jong ka South Pole hapoh u bnai. Ka jinglut jingsep na ka bynta kane ka mission la mang kumba 650 klur eiei. La sdang ban pynher ïa u Chandrayaan ba lai ha ka 14 tarik July 2023 da u rocket LVM3 M4. U Chandrayaan uba lai u don ïa ki ar tylli ki bynta kiba kongsan. Ka Vikram kaba dei ka lander lane ka nonghiar lane ka nongïuh kjat ha u bnai, bad ka Pragyan kaba dei ka rover lane ka kynja tiar kaba lah ban ïaid sharum shaneng na ka bynta ban lum ban wad bniah ïa ki jingtip bad ïa ki jingdonkam baroh. U Chandrayaan u la ïuh kjat ha u bnai ha ka 23 tarik August ha ka por kumba 6 baje 4 minit janmiet, hadien ba u la ïaid lynti kaba jngai na ka pyrthei kumba 3,84,400 kilometer. U Chandrayaan uba lai un don ha u bnai kumba shi sngi ha u bnai, kaba long ïaryngkat bad 14 sngi ha ka pyrthei. Ka kam kaba kongsan kaba u Chandrayaan ha kine ki 14 sngi ka long ban ïit bniah ïa ka sla ryngkew jong u bnai bad ïa ki jingpynlong ki jingpynman hapoh u bnai. Ban wad ïa ki umthah kiba don ha ka bynta jong kane ka South Pole. Ban pule bniah ïa ka jingkhih jong u jumai bad ban khmih ïa ka pyrthei na ka lynti ïaid jong u bnai. Kane ka South Pole ka la khring ïa kiba bun ki scientist ha kylleng satlak jong kane ka pyrthei. Kane ka South Pole ka dei ka bynta ha kaba ka sngi kam shym la dei da ki hajar snem haduh mynta. Ka jingkhriat hangne ka long haduh minus 248 degree Celsius. Ka South Pole ka dei ka bynta kaba jngai bah na ki jaka kiba la leit ban ïuh kjat da kiwei pat ki ri jong kane ka pyrthei. Kiba bun ki ri jong kane ka pyrthei ki dang pyrshang ban poi sha kane ka bynta ba u Chandrayaan u la leit ban ïuh kjat. Ka ri Russia ka la phah ïa u Luna 25 sha kane ka bynta jong u bnai, hynrei ha ka 20 tarik jong August 2023 ka la bakla lynti bad ka la bthei noh. Ka ri China ka la pynkhreh ban leit sha kane ka bynta jong u bnai ha u snem 2024. Ka ri USA ka la pynkhreh ha u snem 2025 bad ka Japan ha u snem 2029. Ka bynta jong ka South Pole hapoh u bnai ka long kaba kyrpang haduh katta katta, ha kaba baroh ki ri jong ka pyrthei ki kwah ban leit ïuh kjat. Ha ka next video ngin sa ïa peit ba balei ki ri jong kane ka pyrthei ki kwah ban leit ïuh kjat hangne. Sngewbha ban ai like bad subscribe kum ka jingai mynsiem lem ïa nga ba ngan nang lah ban pynmih sa kiwei pat ki video. Khublei shibun.